Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ginong yalan matnong Krishan jong Martin M. Dango, MLA Barim Karanikor constituency, Hanegasngi ka khat artari urum phang arja arpasan kilalit ban penyoso no yalade ba kaseng NPP, haka ying sa jong menteri rangba ka sorkar jila ukanrat sangma hashulong. Kuman syukudau dang haki khandiat sngi kaladan gajing penyoso jong Ginong Krishan jong MM Dango, syakaseng NPP, bat kumbalong menta shispa naka shispa Ginong Krishan jong MM Dango, kila runglut syakaseng NPP, nak benta ban ai ke jingkershan bapura ya uba Mandilos Nongbri hakani ke election MDC. Habai keren bat uba Mandilos Nongbri kertong kaseng NPP. Ulayat hu ba ulatre shitampa nak benta kani ke election. Bat ulayat hu ba kumbalong benta kathan khaput. Kala nang klan namar ke jingwan penyeso kinong yalam bat nongkershan jungki wei ke seng perthai haman lagi jingalang bat ukermen skam ke jingwan penyeso jongki kamtam kinong kershan jung MM Dango kaseng NPP kan yok het yu so ke jingjob hakani ke kenti ke bamenta. Menega step ngila don ke jinga kren laslem don artio laitio ngila don ke jinga kren ringkat bat kinong yalam jo sardango bat sardango ba kinwan no ban ai jingkershan ya ka parti ka jongi hakani ke election MDC bat menemen step pila yoi ba haswa bakin mi ban lek kendu yo chief minister jongi sar korat songma kila shong shwa haying jong sardango bat lingba kajing yo jingbit jong sardango kilawan kendu yes chief minister jongi sar korat songma haka jakasa jongi debat kil dakoi kasur kila ai karai hakmat chief minister ba hakani ke election kin ai ka jingkershan ka bapura na benta ka parti NPP kilidar kinong yalam ki ba hakmat jong sardango kumu habit na po konjwai aragundi na yung pansiring but kiwi but ex MDC ex candidate MDC mo balaya le uba jutin kila don dekat meneh but baro umdan syu tang kandidat unre baro kilawan pan nyeso era de bat parti NPP menta tina kaleng ka jonga ngadap ta ka dokumen aba kidan ya kani kamen sim panwan ajing kershan ya ka parti ka jongi bat ngi pedeng sengom baro sya ka parti ka jongi ya baro kinong yalam jo sardango bat kawe kelong nga aku bleiru ya sardango bala ayang ya kani ka jingkershan dakaba ila pha kelut ya kinong yalam jongu ban kershan ya ka parti ka jongi ngala tresitom na bentakan ni ka election bat ka parti ka jongi kala klaim ha bat bunna kinong kershan kilawan ban kershan ya ka parti ka jongi haka jingalam ka jonga kum kandidat para ka jingalam jongi baro lang kum blok nelbi kum blok presiden bat i ka jingarap jongi bana ibade inong yalam pakam kamat ini bat lingba ki jinga sto jongki kiba kidi kinong kershan jong stardan gong midon ka jingkermen ka baskem ma pangin yo ya ka jingjab akan ka election ka pemerintah bat next scam ba ning sapo hi syakatong akan ka election ka pemerintah syabordar ka parti ka jongi kala nang klan but man kasni ni habangi pelong ya ka meeting di kibun ki nong yalam bat ki nong kershan jo ki parti ki penyasno bat ka parti ka jongi haman ki meeting na ki ki parti kum ka parti UDP bat ki ki parti bat ni habap yo iba kamtam ki nong kershan jong sardanggole baro ki lawan lut na ka area border ban kershan ya ka parti ka jongi te ngashkwa ban ong ba nakaleng ka parti ka jongi hakabaya de bat ka border area ngila long ka baklan tam hakabaya de bat ka ni election ka bamta kabaya de bat ka oblan rumah Indonesia jaka oplan ru ki ngila yo ya ki nong yalam ki baskem bat ngila yo ya baro ki village unit ki primary unit bat ngila yo ya ki nong yalam zone baro alai ki zone ngila pendep ban bu ya ki nong yalam bat oplan ru ngidon jingkermen ba hakani ka election ki petba kin ai jingkershan na benda ka jong